Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te mynta ka sngi ka 25 tarik jong u bnai ba nyngkong u snem 2025, nga don ha kane ka jaka ha Ïew Thymmai Khlieh Shnong Sohra, ha kaba mynta ka sngi shibit ha ka por saw shiteng yn khlieh noh ïa ka khalai noh sip kaba ma phi ki paidbah kiba la thied ïa ki tiket phi la ap khmih lynti baroh shi katta. Te mynta nga don hangne ha khmat jong kane ka kali Ertiga ha kaba uta uba u ïoh ïa ka kyrdan ba nyngkong un ïoh da kane ka kali Ertiga. Ngan pyni ïa phi mynta ïa kane ka kali ha kaba uba nyngkong un ïoh da kane ka kali Ertiga. Kane ka kali Ertiga ka dei uba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Ha kaba lada uta uba ïoh lada um kwah ban shim da kane ka kali Ertiga ruh, ka dei ka kali Ertiga ka brand new. Bad lada um kwah ban shim kane u lah ban shim da ka song pisa kaba long 6,50,000 tyngka. Nalor kata, ka don ruh sa kane ka kali super kari. Kane ka kali super kari pat ka dei kaba la pynkhreh na ka bynta uta uba ïoh ïa ka kyrdan kaba ar. Ha kaba lada um treh ban shim ïa kane ka kali super kari, u lah ruh ban shim da ka song pisa kaba long 4,50,000 tyngka. Nalor kata ka don ruh sa ka kyrdan kaba lai, ka kyrdan kaba lai pat ka dei da kane ka kali Alto K10. Ha kaba kane ka kali Alto K10 ka dei kaba pynkhreh na ka bynta ka kyrdan kaba lai. Ha kaba lada um treh ban shim da kane ka Alto K10 kaba kane ka dei ka Alto K10, u lah ruh ban shim da ka pisa kaba long 3 lak tyngka. Te paralok, ngi la don ha kane ka jaka ha kaba shibit ha ka por saw shiteng ngin sa khlieh ïa kane ka khalai noh sip ba la pynïaid da ka Sohra Labour Union. Mynta nga ngeit bun na phi ki paralok parajor kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem ki bym ïoh lad ban wan sha kane ka jaka, phi la kyndeh ka mynsiem kdik kdik ban tip noh uei u ban jop ïa kine ki lai tylli ki prize. Nalor ba nalor kine ki lai tylli ki prize yn don ruh san tylli ki prize, kata ka long san tylli consolation prize ha ka dor kaba long 20,000 tyngka kawei. Te mynta nang ïai ap ïa ka por kaba phin tip ba phin ïohi ma uei ban jop ïa kine ki nyngkong, ba ar, ba lai, ba san tylli consolation prize. Te ba phin ïoh pat ban peit ïa ka next video kaba ngin pynmih noh na kane ka video shisien. Phi lah ban subscribe ïa kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te ta lada phin shem biang ha ka next video. Ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun.